Hatu gari khasi jungi kam don norwai baka sarkar ka don kam balai khot daki norwai ibana shashiliang duryo banwan rwai shane shari jungi daka papelut yaki pisa daki krur ban khot yaki neki jongi kimla ban promote ya kata tourism ka badan hang ne hari jongi kanungun na pedang jong pi perlok ki balap pej yaki video ki barwa da ketin khasi baki don ki balapoy daki million view don ki balapoy san million seneng hatu kini kim don jingmut hatu kini kim la ban kring ya ki toris ki badan sikeleng ka pertai hatu ya kini ki jingruai ki barwai hari jongi bad ya kini ki video ki bapenmi hang ne hari jongi amdan bapej hatu kini kim la ban kring ki nong pekai ki badan sikiwai pat ki jeka kanongon apa deng jongpi ki ba pej ya kena ka video baki batip baki ne ki jongi heru ki don ka bor baki la ban promote ya ke tourism ka badan hang ne hari jongi harai ke basung si pat ki babun ki badan sap hang ne hari jongi harai ki don pat ki bakalat ya ki ka khang la ka de yo nong ring video la ka de yo nong rwai la dangi yo ya ka budget ka babyang ban penmi ya ki jing rwai la ne ki video tang hang ne hari jongi ru ngatharai ngilala te ban promote ya ke tourism ke badan hang ne hari jongi hanrai ke basngu si pat kalong baki nong wei bat ki briu na shaki wei pat giri wan kit ya ke pisa jongi hang ne hari jongi harai mangi pat ngikit ya ke ngikit tang ya karam sudah hoj ngamperem ya ke jingwan jong kinong wei lane kita kinong rwai pa paunam jong pertai shane shari jongi hanrai ka basngu si pat ikine ki jongi ngila klet hanrai ki wei pat ka sarkar jongi ka kloi ban pelut daki krur koblai sibun